Hello, viewers and subscribers. Welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Balai, usunga bhalang dhar bat u wailat mki silapat. Kimlei nakam taka reservation policy. Nre kishu woni wadaw. Jaga jingkren jung barden. De kalong kajing leran yakini arngut ki minister sarkar. Shame on you, both sunga bhalang dhar and wailat mki sila. Because you cannot do anything when you have in government. You cannot do anything for reservation policy. Shame on you. Hello para bro, te hakan ka video nengkon chape ngai khublei pi baro ki parlok ki baju kersan bha ya kan ka YouTube channel ka junga. Ngai khublei ru ikito ki baju keren ben, ki baju kentho, bat ki baju woni wadaw. Ya kito ki bom kwa ban kersan nga. Ngai khublei ru iki. Apni yang sobhai pi baro sya kan ka video. Te nagle nga junga nga kwa ban keren namar ba ngayu ya kajing wo ni wo daw jong usnga bhalang dhar bat u wailat mikisela ha assembly ya u barden bale usnga bhalang dhar bat u wailat mikisela kisno thu bakla ya kajing keren jong barden kade tang kajing kwa jengki ban wo ni wo daw u barden kwa ba ki khasi bat ki penar kin yapat lane kinum yade jingmut ukwa ya ki khasi bat ki penar bakin ya teli hakaju kasyatri hakaju kalempung ukwa baneteli kumta hakapuar ba ubardan u yalap election ru uong khanriam u penar u boy war u maram bulangam baro ki diki khasi te kajing woni wadaw jung sunga bhalang dhar bat u wailat mikisela kadai namar bu barden u klempen pau ya ka kentien jantie hapo assembly hapuar ba ukran ya ka reservation policy nakaleng kajunga ngasukwa ban bu kajing kli ya u sunga bhalang dhar bat u wailat mikisela bale yalade kini arngut kidon haka sarkar bale ki shuwoni wadaw u barden bale kim lei nakam taka reservation policy jong ki khasi bat ki jantie bale kini arngut ki shpa ban woni wadaw ya ka jingkren jung barden u barden watla umpen pau ya ka kentin jantie nre ka jingthmu jung u kalong bet kumju ya ki khasi bat jantie kalong bet kumju uklan pau ya ka kentin jantie nre upun pau bet tang khasi nre ka jingdawa jung barden ka long bet bat khasi bat jantie kumju u barden u dawa ya ka 100% nakam ta ki khasi bat jantie ukwa ba ki khasi bat jantie kide ban hapo ya ka 100% haka jingsha ngidon kam hadu 100% re nakaliang jong kakut para penkiu palatru kamsha namar dewan ailat yakin non tribal ru kiba wansong snong hangne jalajungi te bansu lek putang mangi ki tribal kumta kamya hak ka nakaliang jong kakut lane kajing besar kamsha kumta uba arden usukwa ban penkiu tang hadu 100% naka 100% syaka 100% yaki khasi bat jantie yaki garo te nakaling barden ukwa ban i bet kumju nama ki garo ki kham dunapat te ki garo ki yo 100% ka reserve seats nakam ta la daki wat kam wat jam ki garo ki yo 100% ka seat nakam ta ka reservation policy nre ki khasi jongi pat watla ngila bunpat watla ngila bunpat ngila long arsha yaki garo nre ngiyo 100% kum garo hi mangi ki khasi la khenlang nadu u khnriam u panar u bhoi war u maram u lengam baro
lakhen lang nre ngiyo tang 100%. Kumta uba arden Ukraine nega jingsha udawa ya jingsha hapo assembly namar nakaliang jung kora sama haba Ukraine hakini ki puar baladep uong ba omla ban review lane ban penthmai ban penkelai ka reservation policy kan sabet kumju kum ka reservation policy jong usnem khat thandai spa nyapa nakaliang jung kora sama uong kumta langi latipi namar pau kora sama te umde na ka jat benre jungi ngilatip hi ka bujungu kumta kwa ban penkelai ka reservation policy kwa ban panebet kat kum ka reservation policy jong usnem khat khandai spa nyofa bale usunga bhalang dhar bat u wailat ki silapa kimle e na kam ta ka reservation policy nre ki shu woni wadaw jaga jingkren jung barden de kalong ka jingleran yakini arngut ki minister sarkar shame on you both sunga bhalang dhar an wailan kisla because you cannot do anything when you have in government. You cannot do anything for reservation policy. Shame on you. Kini arnute kimlong phi bale kita ibadon hapo jong ka sarkar kimla bale kimla ban ong AAU konrat ba udai ban penkiu ya ka bahak thungkam nakam ta jungi ki khasi bale kini arngut usunga balang dhar badu wailan kisela kisu ni wadaw ya ka jingkran jung barden kalau ka jingle ran nakam ta jungki dai mangi ki pat ba pensyong phi hakato gaski nre bale phimle e nakam ta jungi bale phisu syong aram hakato gaski phisu sunga bet kat ba ong konrat hato bunpat kigarone bunpat mangi ki khasi jantie phide baso thu ya kata ngate ngaung bet ba ki khasi jantie jungiam kim yatli lara ngiyatli kamot ngim desu banjit kum kine ki long hikmat ngilade ban penkela haki senamanwan ngilade ban penthmai ki nom hikmat haus nam argar arpupra mentah ka by election ru ngide ban pensa bet daka parti ba u Dr. Ricky ujob ngide ban penjob bet jaga VP kumba u Dr. Ricky udai UMP jongka VP namar haga jinyo i jonga datang ka parti VP ka batur ka bakren ya ki jinge jongi patba nre kine ki wete kilong kum ki lun dat mau ki su shong thatsni kum ki to ki lun dat mau ki su shong thatsni haki mau haki siap omon toy e kine ki we te halor kato ka jingkren jot jong uto u Sunil Diodhar uto u Dekhar uto u Sitniam Hindu lane u RSS ya kane ka jaj beru kasi jongi ngiyoi ba ki donru ki baya sha yuto Dekhar nyemtip ki day nakaniam tenrai ne ki day nakanu kaniam ru nre nakaliang kajonga ngayoi haki komen ki don ki baya sha ya uto Dekhar Sitniam Hindu uto de u nongelam jongka RSS bat udairu u nongelam jongka parti BJP bale ki khasi jongi ki yasha man ye uto Dekhar kalong ga jilaran nakam ta ki to ki ba khot kren ye uto Dekhar namar makisha ye u ba ukren komito ki kentien ki ba uto u Sunil Diodhar ukren kilalong ki kentien ki ba pendibat jaga jadi bener jungi uto Dekhar ukwa ban pharie jaga jadi bener jungi hangne hari khasi jantie jungi ki donru ki balong Kristan ki donru ki balong niam khasi tenrai bat ki donru ki balong haki weki niam nrei uto Dekhar ukren ben ya ki balong Kristan uyaro ya ki balong niam tenrai te kidon kito ki balong niam tenrai ki ba syongsit kiaro itu Dekhar tangba kim tipat
ba kajingkren jung tu dekhar kalong kumba pharie ya kajat beru jungi mara phinge je tu dekhar kamut kasapat kajat beru khasti jungi kasapat hapreng ki niam tanrai bat ki kristan ban kren sephangka niam kamlong ka ba khamtam tu dekhar bau dei naga political party te kamlong ka bade namar kala penkhen ya ka riti sumsar jong ka rindia ka rindia jongi kadai ka secular country kadai ka ri ka bomdei jong kanu niam kumno tu dekha wanra dakan niam haka politik kumno ukuran politik dakan niam hakba ukwa ban penesrut yaki khasi kajingkran jong tu dekha kalong kumba ukwa ban pharie ban penpat ya kajat berkasi namar ba u ben ya ki balong kristan kat ba u yaro ya ki balong niam tanrai kumta ngim dai ban priang ya ki jingkran jong tu dekha watla phialong niam tanrai ru phim dai ban priang rei dai ban penrem yu tu dekha balai u wan kren jot kumto hatu tip ayu phangkan kajat bro jungi kajing thmu jungu kalong lada ula ban penjot ya kane kajat bro jungi lada ula ban penjot hapdeng ki balong niam tanrai bat ki balong kristan kumta unsa penrung da kan niam hindu hoat kan niam hindu kala don lupa re lingba tu dekhar lada piabit kamut hangta kana ki kat maniam bat kan sasung tanrai kan niam hindu utu dekhar udai ubro babi hakijing sya lada dai ubro bastat undai ban kren phanganiam haba ukren kum chief guest nakaliang ka jonga nga sukwa banong kumne hot ni don ya ka liberty lane ya ka jinglat lo chimet ban im ban kren ban le ye nre ngim dei pat ban penmong ban pensusi ban penjot ki we ngim dei ban sukren kulmar ban su le kulmar ban penmong ban pensusi ban penjot ki we kum kajat benru khasi bat janji ngaken thuplang hang ba ngide ban yatli ngide ban yalong kaju bat ngide ban don kata ka mensim yalong sipara namar lada ngilong kumta kibrew ki banabar kinamla ban kren kat bamon kinamla ban le kat bamon ya kajat beru jungi ngimde ban aili ya kibrew ki banabar lada ki kren ben ya ki balong niam tanrai ru ngide ban khruit lada ki kren ben ya ki balong kristan ru ngide ban khruit ngimde ban sya namar ka jingkren sepangkaniam kawan ra ika jinya pajapra ha kajat benreu kumta kamlong ka bha ban kren sepangkaniam namar lada ngisya ya u breu banabar ba un wan musli ya kajat benreu jungi ba un kren sepangkaniam ba un kren ben ya kan niam kristan lane ya kan niam tanrai kumta kasadon ka thmaniam lada mangi ngime sothu bat kajat beru khasi jungi hangta kan sapra bat un sawan songsuk ubre banabar un sawan ra da kan niam jungu kumta ngide ban sothu hangne ngimde ban ya pajapra para khasi janti ngide ban yatli kumba ong ba arden khanriam upnar ubhoi uwar maram ulngam baro kide ki khasi ngide banyak teli haga juga satri ngide banyak teli kumne ngimde banyak pat te parlok kublai sibun kublai sajangu ngin saya siam biang haki pergi video